Euro itrai sesien pat ngai ku ble biang ye pi ha kerteng ke pat thiang tam ko jong uji su te ke ek ke bang kwa ban wan ra sha pi ha ni ke jan met kalong nak ka ben tabun hang lai os ngoi ke ni ka jing sngo thu bakla ke jong ki khasi ki jongi ba lada ki phohsniew ba khen bniat lada ki phohsniew ba khen bniat ki ong ba on sayap kloi lani kin sayap lap te kata ka de ha ka jat ben rew khasi ke jongi te hakini ki khasi ki jongi te re kini kinong juai pat ngala yo sngo dala ka jong hi ka shkor ki ong ba lada phohsniew ba khen bniat kamut ba ki don manu balai shong sang na ka yeng ka sem ka jong ki te re kam de kata wat nom sngo thu ba klai kata namar lada pi ngen ba lada pi khen bniat pin sayap kloi kamut kan salong shisha lada pi ngen nama balai nama ba ka te ka jong ble ka ong kum no ngini phai lang bat nga ki proverb kal nong ka ba khat pra ka khat ba ar kuai ka ong kum no ka ong ka jing nya bat ka jing em ki long ha ka bor uthliet bat kita ki ba ye yo u kin bam ya u so jo u kamut lada ni phla ya kata kamut ngin ba me kata ka ba mut phin yap kloi shisha lada phin nget ye kata hen rei wat nom nget lada pi phohsniew pi khen bniat pi de ban sngo thu ya ne ko we lada pi phohsniew pi khen bniat ke jing khen bniat namal bala don men hakini ki sngi we kong I phohsniew ba I khen bniat te namal ba ngala ya thu sha pi ngala ya thu ngala ai ka we ka video ba lada don manu ki ba don ya kanu ko jing phohsniew pi la ban ya thu shanga namal ba utrai uju ya thu enga shapang ki jing phohsniew te utrai un batai lang ba jonga te ita ikong ila ya thu enga ba ila phohsniew ba I khen bniat ka jing khen ru mdai tang ka wei ndai la khambun tali ong te ngala kali ke no try te danga kali no try ong kamut ayu pa ka ne te utrai ru ula ya thu enga ong ba itu ikong ide ibrio iba im jukam puli bahare ka bible ipuli malumala na lor kata haba ipuli ru im sngo tho da I yo sngo kum to ba ai jing kren ki brio ru kamut im doni ka jing sngo tho na mar ba da ka bniat ni le ayu da ka bniat ni juk thai ki jing bam haba ngi bam te habam don ki bniat la ban kta ka ba mod ba la da pi phohsniew ba pi khen bniat ka ba mod ba ki bniat ki ba kin jaman sim jok pi ki long ki messenger te ki kdia no te haba kdia la ban pentre kam ya ka e ka ba ki shakri ki jong uble ki ai ka ji hikai teng haba ki la hikai ki la yo sngo ki kwa ban le hen re kim la ban le nama ba le kim la ban kta nama ba kim don ni ki bniat ki ba kin jaman sim te kum no phin yo ki ki bniat ki ba kin jaman sim da ka ba pi IT lot yala de met bat man sim pi IT lot yala de how try bat da ka ba pi prakhat ya ka tien ka jong uble ha ba pi la yo sngo ba ki shakri ki jong try ki kren ya pi bat pi sngo thu ba pi dang le ya ka to ka benta pi ha ban prakhat pi ha ban duai pi ha ban ple jing mot ba kum no phin lait na ka ni bat pi ha ban pan bor no ble te kum ta kan phin yo ki bniat ki ba kin jaman sim ki ba scam ba ba pi yo pi la ban kta ba pi la ban kta ka pi pen trai kam kamut kwan ra ka nya ka jing kur khu hen rei kamut kata ka bo ong ba on sayap kloi hen rei ka ni ka ri ka jing pan pau ka ba kin jablai ka ba phim don ni ki bniat ki ba kin jaman sim dia ka bniat ka ba kin jaman sim ba phim la ban pen trai kam ye ka e ka ba pi yo sngo na ki shakri ki jong utrai namar kata wat nom nge chu ban ong bala da pi phohsniew pi khen bniat ba phin sayap no hen rei em kam dei kum ta hen rei da pi nge kan long shisha phin sayap kloi shisha namar ba kum ba pi phla ta pi ot ma ka tien jo uble hi ko ong kum ta na puli biang sa hi sien ko ong kum no ka jing ya ka jing em ki long ha ka bor uthlen bat kita ki ba ye yo u kin bam yo so jong u namar kata la da pi nge pi phla kamut kan urlong shisha hen rei wat nom nge hen rei pan bor na uble ba phin yo ai ta ki bniat ki ba kin jaman sim ki ba scam ba phin long ki brio ki ba la ban pentre kam ya ka e ka ba pi yo sngo da ka ba pi puli hi ru phin la ban pentre kam da ka ba pi yo sngo ba ki shakri ki jong tra ki kren ru phin la ban pentre kam te ka ta kan wan ra ka jing kur khu ha ka ji im ka jong pi te na ka ben ta ka buram ka jong ble ya ro itrai